ki Dr. Jong ka Apollo Trinity Center kabadan hagura lien kinwan chanong ba shilong ban sumar brio ha ka arpway trik unai tung arazak pun rio ha ka por lai beji janmien hadu ka pon rio beji janmien ka Dr. Shira Sri Sanyal MBBS MS Pathology DM Clinical Hematology iban sumar yaki beduna snam ki jingpang ki bayade baka snam haki glands kum ki lymph nodes haki clench ieng ka jingpang ka bakta ya ka jingla jongkamen ban shna snam thamai ka jingpang ka bakta ya ka jingla jongkamen ban pinsange ya ka jingmi snam ban ajing sumar da ka bone marrow transplant bat ka allogenic transplant ki bade ki jing sumar ban thep ki clench ieng bathamai bat ka CAR T cell therapy ka bade ki jing sumar ban penklan ya ka men ban yale persha ya ka jingpang pampong nang tau Dr. Nilanjan Mitra MBBS Honors MS General Surgery MCH Urology FMAS uban ajing sumar ya ki jingpang ki bayade ba khlai kapla umpenji bat upai umpenji kum ki jing dan mau ni ki jing at hagite ki benta bat ka jing sumar ye ki jingpang jong ki benta shinrang na ka benta ki jing tip ki ba khambania plaman call hakini ki number not line rusau ar kandai san ibai not ibai kandai lani kandai sao prasan lai kandai nyau ar nyau lai phila ruban book lingba ka website www.apollotrinity.com